Kohimen ko para but piki kinna bayit baro ha utray Jesus Christ. Ngidon hakas ni utray basan bad hadin ar tayo nginsapoy shaka sniburam Pentecost. Sniutray bansawan kalong sniutray kaba kamkerpang nyagabenda jongi nangdangin pinkare nyagabenda ka jingkiu jongu jisu shambeneng nandala poy ya ka Pentecost. Bangide balong bala kre nyagabenda ka Pentecost kanang bangin dup iyo jingit bad ka jing start ka jongu bale ha ka jingim ka jongi ngi barong ki don kamban ki im ha ka jingim ngi don kamban pediyang pura yaw jisu ha ka jingim jongi om don mano ban poy sha upa light no kabor bad ka Lynti kabaw jisu kadaw hangi kaktino balay ka kren shai kadar katong chong ka jingim jongi vei pai vei la da dema pi kinna ne ki samla ne ki longomi ne longpa katong chong ka jingim jongi kalong shabeneng badu jisu la wan ban pen kare iya ka jaka naga binda jongi naga taka daw shua bau jisu un kiu shabeneng udang hikai udang batai shai kadar ye ki apostol bangan leipai bangan kre ya ka jaka na kabenda jompi baro ngi baro ngidang kre ngidang pen kre kabangi duai habangi one mass habangi plapop habangi pule ka tino trai habangi duai rosary kamdamuni ubanai janga jingri bale ya ka maria teisoti nginang pen kre ya ka jaka na kabenda ya lade jaka hangne kalong ka beneng kalam ka beneng nginum don jing mo deye haka jing imensiam jongi badnite ladangim treban kre ladangim treban pediyang yaw jisu kadon ka jingma jisu ang kumno ngilaban poy shagata ka jaka ladangi jaitu ngimla ladangis ngungia ngimla ladangim treban yai rengkat badu jisu ngimla ladangim treban kongo yaw jisu ngimla ban poy sya kata ka jaka ni lese bun napdeng jompi ki kinna lese lastang ban rung hakata ka jing mensiam baman mensiam bamkuy haga jingim jompi namar niyo ibon gilindi saudang jangi lese haka jingwa jingtip jompi ki kinna lese piyoi buon jait ki jing shisha lese pisno kulmar kae ka jing shisha haka jingim jompi kato kane ka long jing shisha ne katte kane ka long ka jing shisha ne pisno hun malumala bad ka jing shisha barit baria lese pi kain yalade kane ka ba pingait kala balong jing shisha kenre pi bat yaka jimbam kuy lese don bon ki kinna hagane ka juk ka ba minda kim snowtu kae ka jing shisha don bon ki kinna ki ba ngop shing ngop ha ka pop kam dam lele hagane ka por enai ongshu ya ka jinglong jong babun ngot ki kinna namar ngitip bon ki kinna hagane ka juk ka ba minda kim ju im koi sisin ba Bapynjot kadarsnem katlaisnem katsausnem don bon ki kinna kende ki ngop haka pop ka ba shirke namar kis ngautu bakala ya Lynti buon ki kon shin rangru ki ngop haka pop ba shirke haka ne ka por kaya ka jimmi jong ka ne ka pop baro ka ba pile ka jimmi jong ka pop uso jong ka pop ulong ka Jingjot ya ki kon ki bale pop ya kimi ki pa ki balale pop ya ki himmen ki para ki balale pop ya ki kon samla ki balale pop kini ya kendo ya ka jing so si ka ba palat ha ka jingim balengi ngop ha ka pop balengi ngop ha ka pop balengim ting shuban le pop ka daw kalong ngim patit ya jisu ngim pat stang ban ya ka Lynti jongu jisu
ngimpat ke inkordor hadu kata-kata yaka jingim badu Jisu. Nakata daw Jisu long ngalong ka Lynti, ngalong ka jingshisha, but ngalong ka jingim. Hadu katno pilaban snautu bat syempang yakane ka jingong jongo Jisu. Pishus yusngo nakaway ka liang bat kami nakaway pat ka liang jong ka skor jompi light no yakane hadu katno yakane kaktin kalaban pengam hapo ka donul ka mensiam jompi hadu katno piki kinna pilaban syempang ya ka jimur jong kane ka jingong jongo Jisu hadu katno pisngu kordor ya ka jingong jongo Jisu hadukat no pis ngautu ya kan ka jingong jongo Jisu habau Jisu ong ngalong ka Lynti ka bamut omdon ke wei pat ki Lynti lada pilong ki kinna bajid ben ya kano ka Lynti light no ya ka Lynti ka bau Jisu peni happy pidon ha ka jimma lada pi perkat kumneru ngalaban yem pidon ha ka jimma ladapi perkat ngalaban le kano ka kap kano ka pop katarung ngadang im pidon ha ka jimma namar bale katshaba ka roy ya ka pop hangda ka roy ya ka jingsuniyo kan roy ya ka jingjot lada pilong kikinna ba im ha ka pop ne kens ding ya ka jingkoin ha ka jingim jompi hangdas ngauto kala jan ya ka jingjot ha ka jingim jompi jingjot kala balong ka bayade bat ka pule ka puti ningkong ka bayade bat ka sukha sain ka bayade bat ka jingyade jong ki himmen ki para bat ki kimi ki pa katshaba ki kun ki ngop ha ka pop hangda ka stang ya ka jingjot pipet ya ka film, pipet ya ka mobile phone, pipet ya ka video ka basiniyo, nangda ka ngam jiliyo hapo jompi, yaw so jong ka pop, so jong ka jingauria, so jong ka jimbrai, bad so jong ka jimbrai, ka Bapynjot tiyaw, ya ka donud ya ka mensiam. Nakata daw Jisu ong lada pisange banyad ya ka Lynti ka bau Jisu kadaw yapi kay ka Lynti ka bau Jisu kadaw hangi Lynti jong ka jingkoy Lynti jong ka jingjanay lada pituro manakane ka Lynti jong ka jingkoy ka jingjot ka ap yapi kokon baro jingjot ka ap yapi lada kino kikina napadeng jompi stangban yad ya ka Lynti palat ya ka Lynti ka bau Jisu peni happy pidon ha ka jimma ki pop babon jait ka ap yapi bale Bapynjot ya ka imlang salang uksud unyalam ningkong yangi sya ka pop un pentalot shua yangi banginum la duai shu nginum la kongo shu nginum la im kuishu shisin ngim la ban im kuishu hangda uksud un savanna saudong baro ban kinyot yangi nakata daw nga maham yapi pilayos ngo ya kabadang jia ha Manipur layos ngo niem bunna prenjom be bam yos ngo na martim judon por ban tip kaya kabaki men ki para jongi ki akendo menda tip niem ya kabadang jia ha Manipur katnungut na prenjom bi tip ya kabadang jia ha Manipur rakti kadnungut na padang jompi pitip kaya ka badang jia Manipur rakti ngaku aban tip kadnungut kikinna ki imha kane ka perkai pet tangkin diat ngut kumba saupo santili ki imane kila jot hapo lai saus ngimenda ha Manipur saupo hinri pala dia kataro saupo santili ki mane kila tang kila Bapynjot kila berat iki statue kila penia palat sanpo sangut kata kada ke record na ka sarkar ngatip kane kalong kampalat ya kata palashis pangut kila keloniap kristan kadon ke jingel bajur ha Manipur menda henre piki kinapim tip
Dese pim don por ban tip kai ka badang jia saudong jombi. Namar pi kensting palat uji suru. Pim tip aye. Tip ayu. Bun aprang jombi pi tip siapang kaye. Tang ke mobile phone, video games. Pala dia kene pim juat kai ka badang jia. Lada pim tip ya ka badang jia saudong. Kan sepoi ke por ngirungin mare. San hajar ngut palat san hajar ngut ki beriu kila yino ya ki ying kila petri ya ladesha ki kalau pitip bale ki beriu ki stang ban kensting ya ubale ki beriu ki stang ban kensting ya ubale haba ki beriu ki sange ban ya dia ke Lynti ka ba ujisu kadau ka wan ya ke Lynti ka ba pilajid kan long ka dau jong ka Jingjot ngakaran tinggal minta kasih namar ngayeng hang ne da ka jing sosi bat ka jing sir ka kasih hil suru kanya kendu kaju hakata ko por penti dia ka syademba on plangin ju poi perkat ngiki kinangin le ayu piki kinna pe don ki kamaramban le kiar ningkong na ka pop snap yau jisu ka jingim jongi kamde tang ka video games ka jingim jongi kamde ka jingpule marwe ka jingim jongi kamde tang ka bam ka di lada pit perkat tang ka ta but ino but buno yau jisu shiliang en sepoi ka por pin sadu ye kikimi kipa lesa yala deru pin sakaloniap hakata ka piong ong ngi perkat kadang jingai ngala menshua ngala maham ye pikina kat banga dang kedang jia ye kum kene ke jingjia ha North India ha Chhattisgarh ngala on wat num kensting ninda ngatip buon ki kinna buon ki samla kim chu don ke jingit palat yau jisu ki dayu jing tama jing pentame jong ka parte jing tala jong ka parte jing sngoba jong ka parte di biri di cigarette di drug bam kaini paid film paid ya ke Korean movies don por banduai menda ujisu la on kalindi balong ujisu kat nangut na preng jompi perlu dia ka por naga binda ka neka kamtala jong ka parte pim don por namar bona preng jompi pendip kai ka badang jia Manipur ta kumno penduai naga binda jongki minta kasngi kade kasngi balabu kerpang Baro North East India, baro Re India, banduai, naga binda kita ki kon ke bas ngau jinjar palat, kim don imaneshu, minta kasngi kadai kasngi utrai, kim la ban leishu sya imane, wat lada ki ko ban leisha imane, om don imaneshu, mudur, om de ke kamkai, henre bon ki kinna kidang le kamkai, bon ki kinna hakane ka jukki le kamkai, kim don por banduai, lada pi duai ru makana. Tiruki, yarki, ya peit markeliang, le style jongki vai, om don jing ri black India through hakado nut kamen siam jumpi, te kumno pat, pinsa yo jinyada, buon na padang jongi ngilang arsap, buon ki kerstan ngilang arsap, ya ki arsap, kinsa ya kendo jinge, haba wan telep, ya ka jingma, kabaju, Bun ki kerstan minta kas ngi ki don hakalau. Tangno ha Manipur. Tang Shinai. Shimit journey nang nesha Manipur pilapoi sister Marta de nang do Manipur. Diperkat kade jingai sha Europe. Hangne Henry hadukat no pikina pitip ya kane ke jingjia nga sausi ban yusngo buna pedeng jombi pim tip ya kane ke jingjia. Tapi don pi im hangno. Buon ki beri kim tip. Ya ki himmen ki para jongi kidang don haki umat minda. Minda kaski buon ki inga sen kidang yam halor ki metiap. Buon apeng ki inga sen kim yam metiap ru namar kila bu haki hospital kim nur shuban mi naying ki buri alade namar ki ting ya ke ba leben ya ki kane kade ke jinglong minda ha Manipur. Bale ka jia ngan ong mga lese kila kalat ya ubale panat kila kensting palat ya ke jingim kerstan kim shimla yid ya ujisu kim shimla wad ya ke jing shisha kim shimla long ki ba kongo ya ujisu minda Kasi Hills namaham Kasi Hills is the next
the next place of Jingsha Lebain, Kansulang Kasihil, Lada Mangi Barong, Nipindam Yalade Benduai. So tu niem ngam kran jok, ngakran yakaba, sa jia hangiru lada ngim Husiar ba yakajingim. Nama, kinong shun, ki aptap, Bapynjot, yakikun, ki babudu Chris. Nama rujisu long, ngalong kalendi, I am the only way. I am the only way. I am the only truth. I am the only life. Only. Ngalong ka Lynti marwe, ngalong ka jingshisha marwe, ngalong ka jingim marwe. Light no manga omdon jingim, omdon jingshisha, omdon Lynti. Nagataka daw. Lada pilong ki kinabawat kiwe pat ki Lynti. Ban pens ngava yalade, Husiar bha. Duwai, stang duwai, nagabinda ka rijongi, nagabinda ka jilla jongi, tolong ki bakindit bentriyu. Namaruji sula ong, ngalong ka Lynti siya upa, haba nong shun yasngo, ba uji sulang marwe ya ka Lynti, kinong shun ki bishni, kinong shun ki nom shangtai, kinong shun ki sngutur, bad haba ka jing sngutur kalang ka ba palat, un sa stang ban penyap yakiba yadya ka na ka Lynti. Yaroyaw try. Tinagataga daw, ngidevan ng Bapynjot yalade. Nga kren happy, daga jing sosi, bat ka jing snow kia mensiyam. Namar, bun kikun hakan ega jut kabaminda. Kiken sting palat iya kabalang. Kiken sting palat iya ka jing duwahay. Kiken sting palat iya ujisu. Kiken sting palat iya ka sakramen. Bat kinom ting shuminda banlek kano kapop. Kano kapop. Ladapi im hakane kadul. Ladapi yong. Ladangale kano kapop kamlele. Ujisu umla banle eye. Ujisu umla banle ye. Ujisu un sange ban kurku. Haba kindre ya kapop. Haba ro ya kapop haka jingim jongi. Haki hingasan jongi. Ujisu un seino kakti jingeda. Sisin ujisu seino kakti bayada yangi. Kinong shun kisuk ban rayangi. Sontuniem. Tinagataga daw ngidon kam banduay. Yaki bariu balay duay kam shirhem. Yaki bambat stang banduay, duo stang banduay. Kenamba kakti kabayadayang kadon barabor saudong jongi. Ladapi se yakata jadaw Jesus se yakata kakti. Ngilong kibateli. Ngilong kibamdon borshu. Bat kinongshun kisuk ban rayangi. Bapynjot yangi. Bapynjot yangi. So tu nakataka daw Jesus, I am the way, I am the truth, and I am the life. Kalau mu Jesus ngimdon jingim, ladapi bam kano ka jimbam, kanu mai jingim yapi, ladaw Jesus happy. Ladapi long kas bastard katno, ladaw Jesus pinum laban sautu ya ka jingshisha. Ladapi long kibatibit hakano kadur, ladaw Jesus pensayay bakala haka jingim jombe, kinabai, ngap kane. Lada omdon Jisu pensayay bakala ya ka Lynti. Lada pimid yaw Jisu pensa bakala ban jid ya ka jingshisha. But pensa ngop ha ka jingjot, ka jing sosi. Nakataga daw kindid benriyo. Kamriyo balay kindiya. Duwahay nakabenda ki bariyo ki badon kapadeng ka jingsha lebain saudong jongi. Kanamba kanya ka jimma kanum kata ya ka jilla jongi. Hagini ki por ngilayo haka por Palm Sunday, haka po hadin kataru, kaladon ka jingya ki jong ki beriu pakirsan da kawai pakeniam, kini kilong gidak, kajimma kalajan, lada manga panmapi, ngitre bandem haka matutray banduay bat pidya ka syadem, nginom light na kajimma, ban light na kajimma, tang kawai ka Lynti, pinriu bale yalade, duay kam shirhem, kam testaban wan mas, kam testaban duay rosary, lomba pule ya kaktin utray, kide ki atiar jongi, banyada yalade. Tato pilane yang banraya kene ki atiar, haka jingim jompi. Tato pikolo ini yang banraya kene ki atiar, haka jingim jompi. Banyada, yada yangi, yada ike jait benrio, yada ike jilla, yada ike Northeast India baro kawe nakajima.
ngimdon boreye minda ha Manipur kibri kimdon jingeda ki police force kimju yada yaki ki police ki kongu ya ka hukum jong ki sarkar badon bor kimju yada yangi tang manobalaban yada yangi mano ong jambaro ujisu lada ujisu kwa ban yada yapi tang kawai ka Lynti tolong ki ba kamriyo balai kamindoi pipins nga ba kan sa sange ya ka jimpins nga ba baro minta ha Manipur minta shita yotam omdon network omdon internet badnum smusarong ngiro ngiltip minchuaru hangneru habadon ka jingyaki kila pensange internet lada pishania kade ka video game baro kalam pinfon yapi en sa poi ka por pensa turko Sotu niam inaga tagadao pindam yalade pendrit yalade lapor badu jisu duai naga benda kita ki himmen ki para ki don hapadeng ke jinge ladangim duai markeliang en sa poi ka por nginsa jinja haga taga prom don mano ben kersyan yang sotu baro kajimma kalajan jingsha leben kalajan ngidang yo bon gi kubor kay ka ban sajia hangneru na kata daw ngala karen kubne omde ngak karen haw suntu niem ngam shimla karen haw kadon ka kubor kay ka ban sajia hangne ha ri kasi hil suru suntu niem te na kata daw tangga jing duwai kala ban wengno kini gi jinge tangga jing duwai bor suloi bor bom bor kino ki bor met ki bryu kimla ban yada yangi tangga jing duwai kan yada yangi kapri pela ke kumajambi sautu kadon jimma saudong jongi piti kinna piperkat milong ki kinna henre lada wan ka jimma hakiki miki pa lada omdon ki miki pashu lada omdon ki bahalorshu lada omdon ka balang lada omdon ki mane lada omdon ka jinglai loid ban mane ya ujisu ladang iha ban petri yalade shaki kalau ban yada yalade shaki krem ka jingim jongi kan kela badle se bu na preng jongi ngin kelon yap kabawan ka jing shalebe kalajan duai ko jisu ngi kikina ngi duai minta ngi koloi ban kela kabamut ngi sautu ya ka jing ma saudong jongi ngi duai na ka benda Manipur ngi duai na ka benda kikina badon ha Manipur ngi duai na ka benda kimi ki pa ki ba kelon yap dakabayino iya kikun jongki namar ka jingait ngiduay na kabinda kikun samla bakilon iap ngiduay na kabinda ki hingasen baladu iya kiying namar kila tanglut iya kiying basa jongki ngiduay na kabinda kitugi basa hakikalaw banyada yalade na kinongshun ngiduay na kabinda kikun baro kila du iya kiying mane minta kasni kiban bamdon latshu ban leit mane iyame ko jisu kerku iya kibaro ngiduay minta hakabasyong hakimane itinat namar minta kas ngidon imane la shay ngimtib ngidon ne emme kimane la shay ngimtib hatongin yolat ne yamban mane yaw jisu la shay ngimtib hatongin imne yam jisu hapadeng buun ke jinge ngik pediang yame bamelong ke Lynti bamelong ke jing shisha bamelong ke jingim hame ko jisu ngishania bad pentim mangi ke jingim chongi kedup yang ida ka jingi bangin yo jingi da ko jisu terku yang ni koloi ban ino ya kipop ni koloi na ban ino ya ka jingim jangga pop hadu mindang ila im ha ka jing snoba ngim shimla patihaw ngim shimla ting burom yame map yagi ko jisu mangistang biang ya ka jingim batimay ban manetang yame tang mame marwe melaban yada yani